Narumpayu Neoskum, ka Chananam Daki Padva, Gabriel Nyotarp. Wembley jang United Democratic Party UDP na Mausanram constituency uba Olan Singh Sun ulakan tu ka soka bakan tuklar ba khmi bnia ya ka jing berngam jang kan hon Hindu Kutumba Suraksha Parishad ban khang ka surak lada ailat no ya ka jing le niam ki Hindu hapo ka krem mau jembuny hapo jang ka arpulai trik jong na pra na marka kan hon kala deb ban berngam ban penlong ya ka jing yakhi da ka ba pakhang surak ngatharai ba ka sokar ka de ban tuklar ba khmi bnia ya ka ong ba suny habaya kren ba kinong thok khubor hakasin ba ar kadawa jang kan rum kan ram kami kadai hadin ba ka KSP kala dawa ba de ban aila di ki riu ngai Hindu ban le niam hapo jang ka krem mau jembuny ka ba pau nam ya ka jing don yong mau ubay seriem ba u shivaling ka dorbar snong haka baneng kong kala kan tait ban ai ya ka no objection certificate NOC ban penlong ya jing le niam bat ki bor penya district ru kila yeng lang halor ka te karai kini kiken hon kila penmi ya kani kamat hakikat tu kat ni banai kibala deb bat ki bor penya district kila panjing betchwa na ka dorbar snong henry kala kan tait ban ai ya ka NOC ki bor penya district kila hab ban yai rengkat bat ka rai jong ka dorbar snong banam sha ban penlong ya kino kijing le niam le rukom hapo kani ka krem long ba suny kani ka kam kala poi cha ka yeng ka shari megla high court ka bala batha ka board district ban thawi ka committee ka ban ken thop ya ki nang mi khaman na ka tanat jongok kai dorbar snong bat ki board penya district ban penbe ya ka te ka kam uba suny ulapan pa ba ka dorbar snong ka yeng scam hakarai ka ba kalashim ka dorbar snong ka yeng bet hakarai banam sha ban le ya ka nuka jing le niam le rukom hapo ka krem mau jumbuny ya kani ka mat la pentip sya ka office ka jonga uloong haba batai sya phang ka kamram jang ka dorbar uba suny uloong namar ba ka krem ka hapa po upur usam jang ka dorbar snong kumta ki bor ki banabar kimna ban yai lai ya ki rai ki jongka